Kibor penyak distrik jangka West Khasi Hills mentaka sngi lai hapoh tarik Naiwieng, kila yo ban pynlong ya ka program kabalatip kum ka Hamara Sankalp Vikasit Bharat hapoh ka madan jangka shnong Nongspung West Khasi Hills district. Hakane ka program keladon ru ka jingpyni Markhmat ya ki jingkren Myntri Rangbah adu kari Narendra Modi Iakren Markhmat berki Paidbah halor ki skhim bapher jangka sorkar kmie hynrei namar ka jing bambiang ka internet hakate ka jaka ki Paidbah kila du no ban Sakhi ya ka Jingiakren Markhmat ber Myntri Rangbah du kari. Hakani ka jingalang la yo ru ban ai jing pensyai syaki Paidbah shnong jangka shnong Nongspung ba nong sopian daki ofisar na kitanat sorkar bapher halor ki skhim sorkar kmie ki ban ai jing mentoy ya ki Paidbah ki ba kentup na du ka skhim PMAY-G PM Kisan, PMUY, MGNREGA, JGM, kakwat kakya bat kiwe. Na kalyang juga tanat kakwat kakya kala pynlong ru ya kajing pynlong eksamen ya ki Paidbah ban lap aki briu kidon ne ya kajing jingpyni bat jingpyni. Ini program sorkar India ngagi ko abete sorkar India ka ko abete ya ke jing sngo jong bobun balang na kinong shnong kilayo igil scheme of affairs na hagato bakaron ka meri kahani meri subani kata galong kom ka testimony la ne jing phla jong ki beneficiaries na ki scheme of affairs ka ek jing sngo ju phi ba ka ek jing ka jing sngo ju phi ya ba ka ek jing long ju phi haswa ban pinyo ya kini ki scheme lada kayeng beduk lada kay PM Kisan nila kayeng lada JGM lada na kayeng lada kijing na program juga ICDS program juga health kay kijing so jupi swab pinyo in the scheme but kay kijing long jupi menta blayo kay kijing fair aswa bat menta kining chemi ki testimony lada kijing sngo ya kijing pla jog ba ki beneficiaries nang tapat lembah ki kini ki program ru indon sibun ki program fair kum kijing le sobha jong kum kijing le sobha bangila ban khoi phi bafin perform ya ki activities ko fair ko bijin wai ki cultural program bat kumjur le se ba lada ki don nang ni ki ba ide ki ba di hok ban yo ki award ki ba ki beneficiary ki ba tibet hagom ban penjekam ban penengkam ya ki scheme fair ki shnong ki bala ban ai ki leadership ko biang hagom penjekam ki scheme ki sports person ki ru pokmat ha ki feel ba fair ni don ka award yes bayo ki Paidbah kimtip ya ki benefits ya ki jumentoy ki ba ka sorkar India kala ai lembah ki scheme bapher konthop ya ka scheme MGNREGA PMAY-G JGM PM Kisan ki health program joka ICDS kumta baro ki don hado kumba khat khanyo tuli ki program ki bang cover hakini ki awareness jongi kata ka kalong ka banengkong ka ba pat kalong ba Jordan kinu ki nong shnong ki badang I sedien dang sha I sedien ha kini ki scheme ha kini ki welfare scheme jong government of India ni don menta ka enrollment ban pendung ye ki ban pendung keteng ye ki lada ki